don lang hangne baroh ki nongkitkam jong ka party Congress jong ka Block Sohiong Congress Committee. Te ha kaba ha ka kumba ka long kane ka pyrthei, kumba ka long ka saiñ pyrthei hapoh kane ka state ka jong ngi, naduh ba la mih noh kito ki MLA ki jong ngi, na ka 17 ngut ki la mih noh 12 ngut. Bad hadien nangta la mih biang noh sa san ngut ha kaba ha ka dorbar thaw aiñ jong ka Meghalaya Legislative Assembly na ka party Congress ngim don shuh wat tang uwei u MLA ruh. Ka jinglong jingman jong ka saiñ pyrthei ha ka state ka jong ngi bad kumjuh ha ka ri baroh kawei, ha kaba ngi ïohi ba ha ki election kiba dang shu dep, ka Congress Party ka jong ngi ka la hiar bha haduh katta katta. Kane ka jinghiar jong ka jinglong jong ka party ka jong ngi hangne hapoh state bad ha ka ri baroh kawei, ka la pynlong ïa ki nongkyrshan jong ka party ka jong ngi, khamtam ha ka constituency ka jong ngi hapoh Sohiong constituency, ba wat ki paralok kiba ïajan eh bad nga, kiba long ki nongkyrshan ba shitrhem jong nga bad jong ka party Congress ha ki por kiba la dep, naduh ba nga dang ïa pynsnoh pynïasoh ïa lade sha ka seng Congress ha u snem 93, kaba la long mynta kumba 29, 30 snem, ban pynlong ïa ka jingsngew jong ki nongkyrshan jong ngi ban duh mynsiem, ban syier jingmut ha kaba dei bad ka jinglong jingman jong ka party ka jong ngi. Te ki la don katto katne ki riew rangbah nongkyrshan jong ka party kiba ïajan eh bad kiba long kiba ïatrei shitom na bynta ban pynkhlaiñ ïa ka party. Ki la ïakynduh ïa nga ba ki la ong ba, heh, party Congress jong ngi te imat kam i long shuh, la hap ban ïa pyrkhat thymmai. Te imat ka lawei jong ka, lada ngi, ka lawei ka jong ka party jong ngi kam i don jingkyrmen shuh. Bad ngi kum ki nongkyrshan da la poi ha ka jingeh. Te la kumno kumno ma heh, hap ban pyrkhat thymmai, la ngi dei ban mih noh na ka party kaba ngi ju don, ka Congress, ban ïa leit party thymmai noh. Te ha ka 4 tarik jong une u bnai ba mynta, ngi la ïakynduh lut baroh ki unit hangtei ha Sohiong. Uwei ruh ym don ba jah na ka unit, naduh ki president, secretary haduh ki sub unit. Kaba ngam poi pyrkhat ba ki nongkitkam jong ki sub unit ruh kin poi. Ki la ïa poi, ka long ka jingïalang ba heh bha, haba ngi la ïa thir sani bha, bad ha kaba khatduh hi ki la long hi consensus hi, ba baroh ki ong ïa nga ba nga dei ban ïeh noh ïa kane ka party kaba ngi la ju don la ju trei baroh shi katta, bad ban leit noh da ka, leit noh sha kawei pat da ka party, sha ka party kaba thymmai mynta. Te ma nga pat de kum u briew jong ki paidbah, ngam banse, nga hap ban kohnguh hi ïa ka jingai ka jingmut ka jong ki.